jing ku Balei pi haga ketem turah Jisu ke kubur di pol kedai Balei Jisu kren di pharshi Balei Jisu kren di pharshi main u Matias u record baru orang ini kita orang khlem pharshi kren di pai ba jing kile gede Balei Jisu Ukraine dari pharshi ve hai pai ba khlem pharshi kren Balei don kam mo ban kren pharshi sing seter klam aga direct dan yo la Islam no krum naga klam ni pharshi Wakwa mo blau le gede hatu Jisu kwa ban shulek kai ban shupek kai lagi sotho ne em la dang khren nei pharshi ngape gi khmat ki ini ki bru tongan chu persang tongan chu test lagi la ne ban sotho hatu Jisu kadai kata ne em Matias no bakhat lai kot ke ba lako lai ano kot ke la ke saw ikini ke baro Jisu kren ni pai ba de pharshi ba khlem pharshi kren shiki khlem pharshi ju kren i pai ba kemudian Jisu kren de pharshi vai Balei hadu dan kamu ban kren pharshi haji syata kren la kren pelat be kenya gai ban kren bala dan kamu kren pharshi ne ban impress ne you know ban impress ne pai ba ban kenang pai ba kino chuke yom kulam pharshi vai no kata kam de utam de Balei Jisu Balei kuat ban kren ni pharshi haji syah Jisu kuat ban kren ni pharshi Balei kuat ban kren Balei pat kren ni pharshi namar don de goi pat kalenti that's it don de goi pat kalenti ban communicate don de goi pat kala ban kai ke umut ban batai shiki bro kai ke umut ban yatho shiki bro umla ban communicate direct umla ban penmi baik kumba kadai ban long namar ki brio kim sotho ye ki jing start jo Balei kadau ka banung kom Balei Jisu Ukraine ni pharshi pai ba namar ba kimod de kumwe shepang Balei kimod bo bleu de mamayan kimod bo bleu de kimod bo umla ban khta yo Balei umla ban yo imla ban ke khlimat ke bangi yo Balei kare khlimat ke bangi ya namar ka kumga hukum jingi ka ong ba umdon umono bo yo Balei ba bun im na ka ta da don shibun ki bri testament bri ki ba kimot ki yo Balei ba ki shakti ba kim ya ha ka jimut jiberkhat jing bri la de ke bagi berhak long kumne ke khlimat ke bang yo Balei ngin ya namar ke jimut juki ke long kumne Jisu umla ban Jisu bade Balei umla ban kren jiki bru direct ban itho ki baik ulong ke bowan ukwa ban yatho iki bag kedau kabokti nu kunjado kadai bo unyap ban bo mihpat ukwa ban yatho iki ikine ke baro bat shapang ke jing shapang ke hima Balei henre ka dono jing ke bru ka khya da ba sungtho kim shapang kim tit ga jing start jong Balei na ta ga Balei Ukraine ki te pharshi bat kot ba san ka ong Ukraine khlem pharshi Ukraine pai ba khnang ban pendet ye bo isia no tho bo no tho pa Ukraine ba kadai
ngan udah ngan yi sentur jonga haki pharshi but ngan power eke kita ki bare eke bala bore na do mandang long ke perthai so balai ukuran ni pharshi ong khana man pandep eke bai uno to pau ong ngan kren ni pharshi but ngan power eke ki bala bore na do mandang long ke perthai na ke jingkli gede gini ke kita ki bala bore na do mandang long ke perthai ka bala bore kata bala bore na do mandang long ke perthai kede ke himau blai kede ke jing start u blai kede ke himau blai kede ke jing start jong kede ke jing start jong kede ke events kede ke jingja haga jing yap bat haga jing mihpat jong kres kata ke himau blai kam de ke jaka ke himau blai kede ke jingja ba kede ke reality jong kabaja haga jing mihpat jong kres na ke bayap kata kede ke himau jong blai but Ukraine ni pharshi ndong long bakhat lai bro ko Ukraine pharshi ong himau blai kolong kumu briu go bet ke himau blai kolong kumu briu bet go sambai harul ti don samba bahap jeka mau don bahap harul ti don bahap hage jeka sya don bahap hage jek khndo go bha himau blai kolong kum kajar kum we briu bo upa pesat ya kejar seduriau shuh but upelang utan kat bangat kejar but ndau pelum ya kejar ubret ya kita ki bom idon kam baru pelum ya kita ki bom idon kam himau blai kalong kum ke kenthei ka barja no suka jengka but kam thia ka thang ya ke serak but ke shim sunsar ka sar ke ying tak do kan lap yang suka berjano ke himau blai kalong kumu briu bodo ni khandai tli ki shispat le lang brod ko ja ko ek lang brod baru khandai le wa e ta go we ke ja himau jong blai kalong kum we briu blai ti buat mau nai ba nda wat to mau nai le de ki ying sem jinon ji em jo baro baru wan manu uthit e ta ke jaka namar utip ba ta ke jaka ka don mau nai ke himau blai kalong Ukraine ni pharshi bo om kum ne ke himau blai kalong kum ta ke kita ke himau jong blai ke de ke ta ye ka bala bore na do mandalong ke perthai ke ba kibru kim tip ke ta ke himau blai namar kim tip ka kimot ba ke himau blai ke de ke jado ke bon sa wan pau but ta us im on wan na ka lain jong debit na ke sangka jong debit ban un yo pateng ni khet jong debit un sun shar haga khet bakan jado da kaba la ban yo i de khman kata ka de kum berkat jongki brio do por jongki jiu ha do por hare na wan mo u kwa ban yatho shiki brio bagata kam de ke himau jo blai ke de eke bakan jaman sim ka ban sajiano ha ga jing mihpat jong ubrio na ke bayap kata ka de ko umut ban communicate shiki pai ba do por hare anyan yang mat ear ba mat la kibyo i ke ba kenja masih kire kibriu ki ba kenja do hado kata bo bleu kwa ban kren iki ke hima ke ba kenja bane ke hima ke ba kenja masih tambah kim long ready ban pediang ke namar ka don ho chiki ke kya namar kidai kibriu ki bompat yo ke chingkapat no blai na kata da Ukraine ni pharshi te hagonong ba khatla ke khot ke ba shipo jing sha ke sandran kiwan bar ki kili Jisu ko balai me kran pai ba de pharshi uji sulu jiba wo ki namar om shamla a ki bante him ye ke jimayan jing hima ki breng hare la a pi bante ye ke jimayan ke hima ke breng hare haki om shamla ai Jisu om Balei Ukraine ni pharshi namar ba kim so tho ye ke jing mayan jege hima kibane so ke kita ke jing start ke bore na bom jikot shwa ba seng norem berthai kemo shwa seng norem berthai
foundation of the world, the foundation of the world. Ka thâu ye cái testament marim. Ado Genesis do ji pau ka ta ka dei ka foundation of the world. Now nai pat ong kumno namar ngasa tho ngi perkhat bagai foundation of the world kumo shwabon pelong shwabo blue ong tolong ka jing sha ba ka jing sha ka long tolong ka ta ba ka long. No, ka context ha ga Bible ka testament ba thamai ha ba ka ong the foundation of the world ene ga ka sengnori bi ka shwabo sengnori burte ka tho ye testament marim. So ha ka testament marim ka bade ka don gane ka jing mayan chung hima Balei chung hima ki bane ki bere kim so tho Jisu mot ban bata ki kim so tho igine ke ne tara Jisu haban kren ni pharshi thot bakhat la ka namar ka tanga kren haki de pharshi namar haba ki peit tam kim ye ki snap tam kim yo snow lamne kim shampang ba haki la pandep ye ke e bo isaya no tho pau do ong daga ba snow daga ba snap kin snap tam kim snow tho daga ba kinam kim shampang daga ba peit kin peit tam kim yo i namar ka dono joni pa ba kalar ben par ka score jiki ka ba khya daga jingo snow ka ba kelut daga jingo snow par ki khmat jiki kila set jiki khmat yo ba anono go por ngan wan angan play ki khmat jiki ngan play ki score jiki ba bakin snow tho ba bakin shampang ba ka dono jiki kan snow tho yo bangan wan ban pan kelai ki yo bangan wan ban pan khia ki abang pulih gini get khot hai por badang por badang khamrin ara mot ubleu de ba erang namar ba ule khnang de ukset khnang ye skor ye gibri set khnang ye khmat ye gibri khnang ba kinim ye i khnang ba ladaki yo i te kan wan pan khia ki ladaki yo sngo te wan ban pas tho ki ngamut ubleu de ba erang ba do ba le sinyang khmat wan man kset ikibriu yo ba ubleng pan khia ki ne ta na kset i khmat je ki kset ye ki skor je ki ngat nang por dang red ngana mod bo kata ga de jing thmu je ne ga kat khot hai ke simple ge jing thmu je ne thot ga de ga ne ba ki bru ga don ge khmat ka ba ki ba ma la ka skor ba kul ba ubleng kwa ba pan khia ki tamba ubleu kwa pan khia ki khmat ki ubleu kwa pan khia ki skor ki tangba ubleu umla ban pan khia ki namar skor ki iklot namar ki khmat ki matla kata ga de ka chimbatai ye ga ne khot but kim so tho Jisu don chibun e ban ong hare namar ki pai ba kim so tho wat ki sanran kim so tho jinsha hagang nong khan ri jong yones khot ka ba khat aro ong yigini ti ong khimi ro chibun ke ban ong phi re phimla ban sha iki menta ong la banga phimla ban sha iki menta un kini khtin ukram kren Jisu kram kren ni khtin chingi ukren yigini khtin hagi sanran je ong borong kumne ong ko phi sanran jinga ron chibun e ban ong phi kini ge jing ong jong Jisu shwa bu un yap ba shwa bu mihpat ong ron chibun ke ban ong phi hadin bolo ong chibun ke jing sha Ukraine do no khat la khat saw khat san ba khat riu South League ni kel no Ukraine pa Ukraine chibon ki hadin Ukraine chibon ki ong pat dang don chibon ki ban ong ping re kamla ban sha ki manta hare andal one do masim jung ki jisha uni lam ni pi shi ki jisha baro ong ngadon chibon ban ong ping re tang ba kamla ban sha te ngasre mata hani namar anda habau tau mensim jong kejisha unwan un sabatai pi ke un sabatai pi ye chik unila me pi chik jisha paro kejing kli meno Jisu kre ni khtin shwabun yap so hadin mu Jisu yap mihpat ne ba yap balku shikti mon pa kejing kli ne la ane em mensim jong jisha oi la de pa mano la ai mesim jong jisha
habau Jisu lo mihpat ne bayap. So habau Jisu mihpat ne bayap ke boleh hagi kam je apostol no menekong kot ke ba lai ke ong daki dak u Jisu lo pen ire di ba ulah don mat ki sau kum ba sau posngi udah batai ki sepang ke himau blai ke habau Jisu le hagi sau posngi u batai ki sepang ke hima jong ki breng ke hima ke kita beri ke de hima ki breng na habau Jisu mihpat ne bayap sau posngi usong baru batai iki senran sepang kene ke jimayan jeng hima ki breng. So kaya kita kejimayan hima ki benen, kejimayan jeng hima ki benen, kadai kajing pendep, kadai kajing pendep ika kular, boleh lu kular bol semen pemipat yo kulis nak bayap. So ke hima boleh kadai kajing sisa jeng kajing mipat jeng Jisu nak bayap. Kamdai ke jeka, kamdai ke benen, kamdai ke planet ke hima jeng boleh kadai kajing sisa ke reality jeng kajing yap ba kajing mipat jeng kulis nak bayap. But jong kejing thau thamai yong brio jong kadono jong brio but hadin bo Jisu ulah mihpat na ke bayam u khlem kren shuh igi pai ba daga pharshi u khlem kren shuh kundo pai ba kadon ke por bo kundo pai ba u pol record ong u kundo iki dagi spa I mean sun spa ngot ha ke jo ke por henry kren shigi bri kren shigi pai ba kren shigi senran kren shuh dagi pharshi hadin belum mihpat nagi bayam kren direct bor ong kene kalaja hana ba kadai ukris ban yap sho hadin ke taun samipat kadai ukris ban yap sho hadin ke taun sarung shi ke borom khlem kren shuh de pharshi hadin belum mihpat namar ka ya ka download jong ki brio ya ka download jong brio ubange la thau thamai ba ba kren ni kene ke kren shigi brio ba hana plan kadai balong ta hana plan kadai kris ban yap ba pek ulawan ha kedo pada yap pada mihpat baru bangai ulong ji thau ba thamai ke baro ki berin kala dono akmi ke kala jalong ba thamai hadim lo Jisu lo mihpat kren shuh pharshi kren bai direct kum badai balong baru ai hagi senran ni gini ke jo ke jingi kai ong khele chi perthai baro tuelap igene ke jo kane ke de khubor jinga hane ke por ba ba pule ke testament ber thamai baro kawai kim kren upol kren de pharshi ki apostol baro kim kren de pharshi namar don kam sho ban kren de pharshi namar kaji sisa kala de bia kaji mihpat kala de bia ba na ta ga daw habang yelap ki gospel ngim don kam ki pharshi ni don kam ban shu yelap ye ki jing batai ke ba Jisu la de batai ke bagi apostol ki la de batai ku be shibot dan ko khoi pi amen.